Thung BAJI kene ka Maruti car ha kate ke snang hadin bu driver ubalanya ya kate simla lasu ban control ya kali jong u ban lingba kene ka video ru bilaban sakhi ya kene ka jingjia ha ka baki pai ba ngelengit lele kat bala ban se kate kali Hendrai sneu bak pat tang naka bor jongki kini ki pai ba simla lasu ban se ya kate kali Hendrai day artat andalon poi kene ka pu silum kene ka mesin kisah te ketika mesin bat ya kene ka kali lala ban sei no thiau na ka te ka wa doi kene ka jingjia ka di ka bajia kilain West Jaintia Hills kata hapo ka snong Shangpung haba phai shaki comment section jagi breu haki social media ha ka ba kene ka video kala sapriang viral ki pai ba kilaang ba u driver ula sho ba yang lane u driver ula pernai dur pernai jabing hendrai dan paru kibaang bakali kala shit palat bat ka kali kalau kwa benci ha kate ka wa doi te ha ka bai dai ba kene ka jingjia simla mi khubor ha ka baladan ba men saw breu lanela dan bal khlat breu hendrai kene ka video kala susah priang viral bed ha ki social media bat pedi pi ya kene ka video Harus dia, tuh harus dia tuh.